Kublai Christmas Advent Christmas Happy Parlok tengah de kamot kamno ka Christmas ha ka jengmut jemberkat jungi habang on Christmas ke kata ka jengmut kabawan ha ka jengmut jemberkat ke jungi Christmas kade ka jengpen kre jongi ya ka jengwan jong try jungi Jesus Christ ha ka next la ha ka next la pertei ka Christmas kade a story mereka jeng itu kana ne kana kabau try jungi walong briu kade ka kana shapang Jisu ka Maria badu Joseph bakumno kia lenti ha kata ka jeng wan jong nong penim jungi Jisu ha ka next la pertei ha ka ba kelaya lenti bat kelawat ka jaka ban khai ukunlong Henry Omdon jaka na penta jong u ban ba kan kha ya u nong penim jong umta kane kade ka khana ka ba rang ipet naka Gospel Lukas rang ipet naka Gospel Lukas kalenong kabanongkong kat khat ka ba ar punreu ter ane kade ka jing pen bana jong u angel utrai Angel Gabriel Kamaria Tisti kabaong na ndu kat ka bar punreu ter hawunai ban reu jong ka jingpun ka Elizabeth blei ulapha ya Angel Gabriel sakasnong ha Galilea ka bakarteng Nazareth ulara ka khubor ka we ka thesuti bayatek tin bat we briu bakarteng Joseph na ka jaj David ka karteng kata ka samla kalong ka Maria ta Angel ulawan saka barulong kublei ka badap na ka jingai ei utrai udon bat phi rakar khu kerpang ya phi na pedenggi kintei baro ka Maria kala kuslai jingmut ya kata ka khubor Angel bat kala lengo kamut ayu kata ka jing kublei jong u Angel uloong haka kutrai WhatsApp ko Maria wat shapting na ba ublei ulakmi it ya phi pin sapun khon bat pin sakha khon bat pin ai kerteng Jisu ya u un salong bakrau badan khot ukun jong bakri tam utrai ublei un ai ha u ya ka khat sim David ukpa jong u un salong sim halor kayeng Jacob si junom berkahima jong u kan om kutshu Kamaria kalaong ha u angal ngalong kathe suti kumnoken kane kala banlong ta angel ula jubab mensim bukuj mensahyar halor jong phi berkabor jong bakri tam kan saka serngeu ya phi na kane kadaw ya uta uba en kha na phi en khot ukun ublei hakmi ka kur jong phi ka Elizabeth ya kabala nyeu kabalengki menta kalapun yo kun chenrang la hinreu benai wat la kala temen nama umdon ka ba ublei umla ban le kamaria kala pai ketien ngalong ka chakri utrai ai kal urlong hanga katkum ka ba philaong mar kumta Angel ulalej no kane kade ka khubor Christmas ka ba pen kan mau ya ka ba nong pen im ka ba blei ula I ka perthei ula iti yo khun ba marwe jong u ba wan long briu ban pen im yangi ki briu te ka khubor Christmas kalong ba mangi ngin priang ni u ha ka donot ko jongi ha ka mensim jongi ba ublei unwan halor jongi yue pa iwe ba ka jingi jong u bat long ma u try kisim ai ba ngin kermen ya ka jingwan jong u bat ngin long ki ba yasha bat ki ba ya it bat ya map mar kilyang iwe te ka kubor Christmas ya phi baro hak ba wangel ula ai
ha pedeng kamaria mara pedeng jongi baro ya kacing penim kaba kun blay uwan long breu long do long senam man penim yangi na kipop kisang kijongi baro blay Advent Christmas happy baro